ong persya ya u, bat ngin om ya senrap syu ya kaktin jong u. Tu sya skor ya nga kutrai, bat tu sengap ya kajing kerpat jonga. Hatu kajing susi kalong, kabainong ya kajing baha, penban kilati ya katliu, ya kajing im jonga. Tukun mau kumnu ngalayang hakmat jongmi, ban keren baha na kabenta jongki, ban penkier ya kajing bitar jongmi naki. Kaktin jong uterai. Si mebarat nyau spa katwe. Cuma cefuan benikong dekat tra daftar. Hati jonge, rupa jonga, ngai di nomen sim jonga, mem shem hai di yang audus mon, bame yang atrai, hakut pas kemelabu yang Jong me, Papa Jonga, Ngati no men sim Jonga, Ngati kutrai ngashanya hame, Babylon Jonga, Jingim Jonga, Kikti Jong me, Tokalai Kajing sai jeng ka perse yong utrai Rono wabud yang unyo ya kajing sai jong kajing im Ya roy utrai U Christi su Yang joy persiap ka gospel jong Utrai undon rengkad bat pim Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kat bau Jesu dang leit kiu shau cha Jerusalem ula kot kar pang ya ki kadar ngot ke senran but halindi ula ong haki hakami ngila leit kiu sha Jerusalem but ya ukun ubriu and sa IT haki lingdo remba but ki start ain but kin sa penram yau benya nangda kin IT yau hagi gentil ba un sha riki bain sha simba ba sha sanarpana henre ens pinmi pat yawu hagas ngi kabalai teka kami ki kun usabadi kalawan sha u lem bat ki kun jonka badda kaba dem ngon hakama jongu kala karpad eye inabu kumda ulakle yaka ayu pikwa
Kala jubab yawu to hukum. Bagini kikun janga arngut kin syong uwe ha kamon bad uwe ha kadiang jome ha kahima jome. Henry ujis ula jubab pimtip ayu pipan pilamo bandi ya kakuri bangade bandi kila ong ha u ngila ula ong haki pensa di ya kakuri janga Henry bansyong syakamon janga ba syakadiang janga kamsyong hanga banai. Henry kade nagabinda jong kito ya kiba lamang lupa da upa janga. Haba ki shipongod kila yosno shipangane kila betar ya kitaki arngod shipara. Kum da ujisu la kot yaki shau badula ong pitip baki nong senshar jongi gentil kile donbor halo jonki. Bat ki bakra batri jonki kile trikli halo jonki. Kamde ban long kumda hapadeng jumpi. Henry uno ubakwa ban long ubakrao hapadeng jumpi. Ude ban long o shakri jumpi. But uno ubakwa ban long uklidu napadeng hapadeng jumpi. Ude ban long umrao jumpi. Kumba ukun ubriyo shimlawan ba endup shakri yabu. Henry ban shakri but banai yak jingim jongu kum ka jingsius pa yaki babun. Ka gospel jong utrai Kajingero yame ko Chris. ko himmen ko para begit how try Jesus Christ. Baro artili ki jimpule minta kasmi ka penkan mau yangi ka hikai yangi halor ka jingkordor janga jingsha shito. Omdon jingsi so haka jingim jangi kalam ka jingsha shito. Malla ki kam ki bangile ngidon ki jingshitom lupa. Ngi keit ya uso janga jingchop kabangi kloy banyai lemba ka jingshitom. Malla ki kam ka bangile kadon kindiat ka jinge haka jingim jangi. Wadhaba ki kina school ki pule ki krakot ban toy ki exam kidon ki jingshitam ki aban shongkop ki aban krakot lese ki kwa banela ka henry ki aban pinduno kata ka jingkwa jonki namar ki sautu hakama jongi kadon ki exam lada kalam pass ba ka jingim jongi kam ya shapra haba ki yo result ki kemen but ki klat load ya ki jingshitam jongi ya ki por baro ka ba ki blood ha ka ban krakot lese ki ong ho ha kata ka por ngam shimla yo le jinglade ngam shimla yo ela kai bat ki parlo ngam shimla le kemen hadu kata henry baro kata ka jingkemen ka wanshangi shaki haba ki yo ka result haba ki kemen ka ju ka dor malla ke benda ki nongrep ki treshitam haba ki ot ya uso janga jing treshitam ki kemen ki num krenshu hadu katno ki treshitam haka juga dur malla ka benda jaga jingim padu jisu bu hakama jangiru ballongi bal job ballongi bal seizo ngi dondro ya ka jingshitam haka jingim jangi ngi dondro ke jinge ka ba palat ka ba ngi haben yakadu kam ta me haka jinge kristan jangi ngi don kam ban bud ya ka jingi ka jisu ngi de ban bud ya ki dingki jat jangu jisu bandup longi ba job tinaga ta ka daw hangning yusngo u jaramaya u don ki jinge ka ba palat don ki briu ke belati tuliu hakama jangu ba undup jot haga jingem jangu kadba udang kroy ki briu banwan paisha ublay ulas ngos ting ulas ngos ir badula ud hakama to blay wad habanga persyang manle ki kamba bha ngadon tangi jinge suda haka juga dur ngiusngo haka gospel jisu hikai yangi bangi haben yai lemba ke jingshitam aba bon ki buriu ki kwa ban yai light na ke jingshitam u jisu bu haka ma jangi light no ya ke jingshitam light no ke jingsha shitam ngim don jingjob shu haka jingim jangi haba ka kami jangs ki kon sabadi ki wan pan ya ka kardan shaka mon shaka diang u jisu on kum no yaki hato kini ki kon jambi ki koloi ni bandi ya ka kuri ka ba ke de bandi
Yaka kuri, kaju kuri, kabang ade bendi. Kabamud Jisu, uterwa malaki sindran jungu Jisu, malaki nombur jungu, baki de ban koloiru ban piam yaga jingshitam, haga jingim jungi. Kalam ka jingshitam, kamdon jingmudshu, haga jinge jungi. Kalam ka jingshitam, ngimla ballong kikun giba poi shakamatu ble. Kalam ka jingjin jar kabangi akendu hage jingim jongi ngimla ban keit ya uso jonga jingjo bad haba ujisu la on kumne ya ka kami jonga jongi kun sabadi kala kloi kala terwa ya kane baki kun ki kloi ban pidiyang bad ujisu ang di na ka ju ka kuri ka ban sadi manga haba ujisu kran shapang kane ka kuri ka ba un sadi mau but kabangiru ngide bendi ujisu mut ayu ujisu mut ngidon laitili ki kuri kabangide bendi laitili ki kuri ka kuri jonga jingkurku ka kuri jonga jingshashitam ko kuri jonga jingsiuspa kaba ujisu uladi kaba ban perlong ya ka yukiris Bakhuid kaba ujisu kren halor kane ka kuri kalong artatru ya ka kuri kaba kadau hangi shaga jimpenim kadau yangi shaga jingjob halor kiye baro kalong artatru ya ka yukiris Bakhuid manga yukiris Bakhuid kadbang yalum lang ngi gipen kray yalade nagabinda kane ka kuri jonga jingkurku ba kuri jonga jingshashitam habau Jisu la shonglang bad ki apostol ha ka kamarane badu ula ra ya ka kuri badu la ong ya ki di naka ne ka kuri bad ki la di kata ka kuri kalanga kuri jonga jingkurku ka yukiris Bakhuid ka stang dakini ki laitili ki kuri ngila banno bad lemba kane ka kuri ken ka yukiris Bakhuid kalayo ya ka dor kadar bad yaka jingstang jong kane ka kuri ka kut halorulum Calvary habau Jisu ong kaladep ya kiye baro habau Jisu ong tetalastai kata ka kuri ka jingdi kana ka kuri ka jimpindap ya kane ka kuri kaladep bad kane kalang yukiris Bakhuid badu Jisu ula sispa yangi dah kane ka kuri man paiwai mangi ngidon kam bandi na kane ka kuri ha ka jingim ngidon ka kuri jong ka jingkurku ngiron ga kuri jonga jing shashitam ngimlaban poi shaulum Calvary lada ngim treban yai lemba ka per Gethsemane kalam ka per Gethsemane ngimlaban poi shaulum Calvary ngimlaban poi shaulum Calvary kalam ka kamarane bad ka yukiris Bakhuid ka kentub ya baro laitili kiniki kuri bad nagataka daw habau Jeremiah ulayam ublay ula snabjar nama ruha ban yai lemba kane ka jingshitam uha ban yai lemba ka per Gethsemane ude ban yai lemba ka kuri jonga jingkurku ngimde ban perkat ka jingim jongi barabor kade ballong ka jinglong jingim jonga jingkamen don gi por ngi haben sausi don gi por ngi don kamben kusalai don gi por ngi deben shashitam lese nagabinda yalate lese nagabinda ki bayi batoin jongi lese nagabinda ki himmen ki para jongi lese nagabinda ka parthe baro kawai de lempa ka ta ka jinkloi jongi ben pediang ya kum kini ki kuri ngin sa poi shaulum Calvary ben pediang ya ka kuri jonga jingsiuspa kumbau Jisu la terwa ya kata ka kuri ula ong nganum di wine tat hadu bangala poish ya ka hima uble hadu banda ya kendo ya kata ka burom jonga hima uble haka jingim jongiru ngidon kamben duai man gapor lese khatbangi tiapang katbangi don jing jinjar katbangi don jingdog katbangi kibriu ke tarais niungi katbaki briu ki kinos niungi katbaki briu ki ino marwe yangi katbaki briu ki tomet yangi ngide benong kane ka kuri ru ngade bandi klam kane ka kuri ngamlaban poi shaulum Calvary jonga jingjab hakaba ujisu le roid ya baro ki jingsiniyo jonga parte haba ujisu la on kaladeb ula yuroid manle ke binda jonga jingjinjar kabalaban pinki ka kli parshayani ujisu la yuroid yaki jimpang jingshitam haulum Calvary bad kane kalonga bor jonga yukiris Bakhuid
Kane kalonga jinglong jonga Eucharist Bakhuid. Ya ke kuri ka bau Jisu renggat bat ki apostol kilas tang bandi na ka kamaraneng. Kidang ya idea kane ka kuri. Na ka taga daw habau Jisu dang duwai ha ka per Getsemani. Jisu paisha ki apostol pimla mo ban ap yanga saksi chipor arpor bat nga pi samti apalan pi kongu samti apalan kadba kala dongga por ban shashitom kila pindengan ya ka medjongi ki kwa ban pintait kindia ka medjongi ki kwa ban pinjam medjongi bunsin ko himmen ko para ngiru ngilong ki briu bajid ban pinjam ya ka med ngilong ki briu bat tait koloi kadbang idang bud ya Jisu henre Jisu ong yengi ap badu ap rengkat badu pelut ka por rengkat badu ban nanda pensa shem pensa lap ba kane ka kuriru kan yai lai bad pensa poi shaka kuri jonga jingses pa bad hangdang in sa komen namar ngi ong mendang ala light loid habang ala kloi ban di ya ka kuri rengkat badu Jisu man pai vai mangi ke ba wad ya ka burom jonga balai ka kerdan badu balai tongin long ke ba kloi ban pendam ya lade kenamba ka Eucharist Bakhuid kan wan ha ka jingim jongi ban kendu burom yangi banai men siam yangi ngi duai ha ka ne ka Eucharist Bakhuid Jisu be I karku kardo yangi ki kai yangi ru bandups ngawto ya ka jing kardor jonga kuri ka ba metarwa hangi man ga por lemba ki Eucharist Bakhuid metarwa hangi ya ka ne ka kuri bangin dup la ban pentengen ya ka jingim jongi bangin dup la ban long ki kun ki bangay skem haller ka ne ka jimma ya jonga Eucharist Bakhuid kalong ka jing kloi jongi jing kod jongi bandi ya ka kuri rengkat bat me en ya ro ya utrai Jesus Christ in play ka jingay jongi ni pendemai ka jingay ka jimma ya jonga Eucharist bat ka balang baro kawai ngangit how play pa badan bol baro unong tao ka beneng bat ka gendo but how Jesus Christ kun pa marwej utrai jongi yaw bela puna min sim Bakhuid yaw bela kana ka Maria Trisoti yaw bela shale bain hopopon Dios Pilatus la sanar pana yaw la yap la tep yaw wala khiyasha ki bayam aga sngi ka balai la mi pad ne ki bayam wala kiyo shabene usham shakamonu play upa badan bol baro nang daw in wan pad ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange how min sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingeslo ki rikoi ha ka jimha igipok ha ka jimmi pad ka do da ka jingim bam chikut amen Lai spa nyepue. Yang kau play background, you kubat kakuri, labu bansai kenal, mijing si tamu Chris, biangun kijing aiti, bangi terami. ya duai ko himen ko para ba ka jingkenia janga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blai upa ba don bor ba ro to try bring jingkenia ki ti jong pi na ta jing ro ro ba ka teng jong ji ma ta yang i ba ti ka la ko jong ba ro ko wei to peit da ka bas buon ko trai ya ki jingkenia ki bangit terwa hame
Berlemba kane ke jingya ai keliang bakentang tabetat no ya ki kenjeri jongi pop jongi dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Engkau berpiru. Token diu ya la ki donut. Intiu kisau. Tongin ya aingu ya utrai ublay jongim. Kasong hau berkecai. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yeme ko kenran ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi daga jinglen lade knamban pindu bor yaga jing sarong jongi kinompop bat perlong yangi kinong pertu bod yaga jing spoon jame haba ngi ya ailem yaga jimbam jongi hakibaduk pat kumdangi pendon buram yame rengat bat belin ba kiangel kodbangi penbana dakawe kasur iaro Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Play, but take it up. The kaburam jombe. Vayo sada shatro. Vayo sada tempo. Vayo sada you play. Juno. Yaro you tabawan. Agagar tengu try. Play, but take it up. The kaburam jombe. Vayo sana shatram. Vayo sana tempo. Vayo sana you play. Junon. ko himen ko para tonginang IT yaga jingim jongi ba kane kan kalalang shishaga jingar ko bangin kar phadio men siam bakoi men pen slay yangi bangin dup snau thu shampang yaga jingar dor jangi yu krish bakoi bangin lang kawai badu jisu kawai bad ka jing shashitam jung inang IT yaga jimpang ka jing shitam jungi bara bakan jia ka kambala aga jingim jungi kadbangi duwai na duga donyo dashisha melongo bakhuid kotrai katamei jong ka jing khuid barro namar khatangi karpadiami to pen khuid pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba phayo men sim jame kongo umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sinran u om to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalonga met janga ya ka benaiti naga binda jumpi haka ju keru kamendala le bam ulashim ya ka kuri badaka baingu biang yame ulaya ka halage sentran u om to shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jonga jutang batimai bad bam chik ya ka ben penmi naga binda jumpi but naga binda ki babun naga binda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau yanga Pasnam bakardor jungo Chris. Ta pen kuid yangi. Pen kuid yaki mensiam hadim pen kuid. Pen koi pen kia yaki bapang ki bashitom bara. Yada yangi na ubamen.
Ka jing maya jong ka jing eight. Katasin bangi bandu neuku Badmi dinagane kakuri Ipenda gaji yap jome kotra Tadadul menwan Namar kata ngi ke ba pinmenta ya ke jingia bat ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trayo pu jang ke jingim badia ka kuri jang ke jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela new yangi ke ba bit bania hakama jamme bat ban chakri me da ka bas ngi warit ngi kar paadi me bangi ke ba yo binda hakamet bat gas namu kris ngilong ke bala pinyat le ka vai da umen sim bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partai But the penjana yakaha ka jingir, renkat badu leo upa baku jangi, ubil badu bishop jangi, but bar ki lingto, but kirinium. Takan mau lemro, yaki himmen ki para shinrang but kintei, kibala yotia, daka ba kermen, yaka jimmy pat. Niduay na benda bar ki bashayap, hakinigi por jangatuma, kabadang yai, ha Middle East. But ya baro kibala kaladno, haka jingisne jame, topidiang yaki, shaka jingsha ka kamajame. Toisine iangi bara ituai naga pinta para ke jingang no jangi kiba pangi bashitan kibri kiba do jingarmen kibri ke prakat pen penyap ya la dementa kibri kiba yad lemba ke jingjinja pakini yo jimut na jisu ni karpadi me rengkat bat kamaria te sodi bakui ke kemi jongole ujasa baku do kurim janga ki apostol bakui Francis disease Bakhuid, but Baru Krikuid give up in Sabaya may patang la patang. In Longi Babit, when you have been Dalam Hagajing Bamchikut, but when you're up, but Pindon Burame may, that Ukun Jame, O Jesus Christ. Davu, Lembadu, Badhavu, can lock Hamayu Blayu Pabadan born. Hagajingalong Kaway Jangaman same Bakhuid, Barok Kaburamba Kajingero, Junom, La Junom. Amen. Ituai kumbau Jesu lahi kayangi inang lumlang paro ki jing duai jungi ha kanega por sa shasi naga binda ki kinna baro ki bab ye rusal kiba dang yale ki exam kiba don hapadeng ki jinge ki badon hapadeng ki jimpang kam dame ka Middle East baro ka we ye ki ri baro ki badang don hapadeng ki jingale tma ituai naga binda ki papangi bashitam hapadeng jungi kopa jungi Baha beninga long bakui kapteng jome, kanwan ka hima jome, kalong ka mon jome, hakan daw kung baha bening. Tuayang imita ka jimbang jongi, kabahala gasni, batama kini kerengkang jongi, kumbangi rungi map ikabalis niyo yangi, badwati alam yangi siya ka jimban shoy, mbray taplait ingi nakabas niyo. Taplait ingi ngikarpart ko try, nagajings niyo baro, hagajings pun jame, to ay jingsuk jingsain hagis ngi jongi, Kenamba naga jinga rape jinga sne jame ngi light bara bo naga pop but ngi yo jinga da naga jingjin jar bara kat bangi dang ap kame lendi ya ga jingar men bakhuid but ga jingwan pa junga nong penim jungi o Jesus Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke por ke kaurom chinom la chinom Kutrai Jesus Christ me ubela ong ha ke apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy Wat pe digi pop jangi Henry yaga jingai janga balang jame bad haga jings pun jame to ai haka yaga jingsuk bad ka jingya tele kawai kat kum gamon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon barabo renka but pim Renka but pim tap ta ka jingi do Kristo ngini ai ngu markelia Kun lang bro jang play me bagi dagi pop kaperte dos sene yangi kun lang
hakami ukon lambro jong oble hakami bakit na kapop jong kaparte so kito ki bala kor sa jingawai jong ukon lambrot me banton lambati melatarwa hangi yakane ka kuri le bagane ki ukrish bakhuid me god me wearing I baro bani along kawai bat me ko Jesus kadang ile yop diang ye me hakane communion bakhuid communion men siam long yang iru ki kon ke bak koloi ban ra ya ka kuri balong ki bak koloi ban dina kane ka kuri balong ki bak koloi ban yain rangkat ban me showlum calvary pen gandang yang iko Jesus pen god yang iko Jesus pen goi pen kya yang iko Jesus palai ludi yang iko Jesus nage jingtai jingkom baro nage pop jongi nage jing snio baro nage jimlain ba snio jongi nage jing ting jongi nage jingang no jongi kadbang itiapa kadbang chutam haga jingim jongi kadbang snow godla kadbang sausi kadbang do jingarmen disubayit ai boringi pen slayangi kudup yangi pen gandang yangi bangin dup yaga jimut kabatimai haga jingim jongi banginum long shu ki kon ki bakin randin naga ben ngait naga ben shakriya me ko Jesus
Panginoon syukri bari jome man ka keleman karko yangi pen slay yangi pen gandang yangi ai boring yangi Jesu pen guide yangi Jesu shimdi pura yangi menda shimdi pura yangi vai pai vai jeba duai hakama jome hakane keleman hallelujah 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 la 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 Jesus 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 Jesus, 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 Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Tong ini Tuhan. To aingi karpat ko try ko blajongi balemba kata ka ba melamon bagan long yangi kasinjat janga jimbam yapshu menai bagan penyo shisha yaga jimpenim bam chikut dau Chris utrai jangim utrai undon ring ka bat pim muya ka kle jambi karpadi ka jingar kuna utrai to te halur ki shakri jo me go trai karhai ka jingada bat ka jingai e ai haki yaga jingoi jingkia met ban men siem ai ya ke jimpura jonga jingya it shipara but penlong yaki ke bakloi ben shikri yame barabor dau Chris utrai jangim amen blay badan bor baron karku ya piupa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ban bana ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompi Isongo ya play nombar dripau Atrai Jesu jonga Jesu baba Jingerman bat ko jinge jonga Unong sius pa Unong penkia Topen god yanga Amen.